parlai spa lai fupra. Kakatang pa pada kon pada mensem bakoid. Amen. Kajing e jong trai jing yu Jesus Christ bad kajing e jong ublay lembat kajing selok jong mensem bakoid kendan rengkat bad pi baro rengkat bad pi ro. Kohan men ko para hakan ke step hakajing pulai ke banengkong yu i bau trai Ukraine how prophet Ezekiel ba Prophet udah ban sengap yak ke botrai Ukraine yu badu trai wong yu bamen kongu yak ke bang ong hame bamen sengap yak ke bangan hikai yame badu trai ong ha prophet Ezekiel ban bam yak kot kli kedai ke kot ke jong blai kedai ke tin ke jong blai kedai ke jong hikai ke jong u ya u den mata kadau ong mede ban bam yak ke kenai kot kli Pat hadin kata mandai ban hikai yagi kon Israel. Kanai kadai kejung khot kejung trai yang ai piru kumju haman kesngi jong kejung em kejungi. Bangin sengap ikiktin kejung u, bat habangin sengap ikiktin kejung u, habangin sengap ikijung hikai kejung u, ngidei ban bu yaki ha kadanut kejungi bat bangin hikai yaki wei. Kanai kadai kejung khot jong utrai yang abade pi ha kanai kesngi bat ngidei ban penkan mau yakane haman la kesngi jong ke jing em ke jungi den mata kadau ko han men ko para ha kane kesngi bangi wan ban terwa ya kane kamas ke bkhoj to ken ngin khmet yala ke jong ke men sim hatu ngasngap ngakongun em ya ke e ke botrai uptha ya ke e ke botrai Ukraine yanga hatu ngasngap na em hatu ngapdiang na em ya ke e ke botrai lahika yanga ban ngaprsyang na em ban hikai ki wei ya ke e ke botrai laptha yak ek botrai lahika yanga yole se bunsin ngi klamla ban pandap yak nek botrai uptha yak ek botrai Ukraine den mata kadau ko han men ko para ha kanek kelmat habang iwan ban terwa yak nek kamas ke bekhoj habang iwan ban bu yak jing tmo jung yak khmat jungu to ken ngin pan map no trai baleng baut ka jing map ko jung trai yak pop kisang ke jungi un pedang lot ya baro kijing duai ya kata kijing terwa ki bangi terwa ha kene ke step da kijing snuret kijing itu ka ingin pai sutrai ingin penmap no trai na ke banta ki pop ki sang ki jungi nga phla ha blei badan bor baro pada pi ko han men ko para da kijing prokhat da ki kten da ki kam da kijing leklet da kijing le pala junga da kijing le pala junga da kijing le palat bakrawe junga kabaya sa kate soti ya ke angel bat kiru khoj pada pi ko han men ko para banduai nak banta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis na yangi badalama bi ki pop jungi unyalam yangi sha ka jung em bam chukut amen
kenrat koble isneyangi try kenrat koble isneyangi Kristo map ko Kristo rap ko nong penim jongi penim yangi Tong ini aduai Ibu kemadutrai ya kijing kwa kijing angdut kijing ibarakoj ya kijing don kam jingi bar kum juru ya baro ki kam ki bangide banle ha kane kesngi ngiduai ru na banta kijing kwa kijing khia jong I sumar makri ngiduai na banta kijing kwa kijing khia hakal yang kamet kemensim ke bapura na banta jong I ngiduai ru na banta kijing jathai jong kemensim jong I Andrina Karkongor bad Bingsan Nongrang Ibu kemadut rai rukum cu nak benta kaying kesam jong ikong Rina Mary Palier bad I Nerius Wanyang kam tame about rai un kurku ya gijik tumo babaha jong ki makin yo no elagi jong ki kun ki kti Koblei badan bor baro ba im jinom yaw ba daga jong hikayo man simbakoj nginut banam ukpa to panjanai pura hakedonut jungi ya kamansim jinglong kunting knang ba nginlong gibabet ban yorung sha kanong pateng balakular daw turai jungi Jesu Christ ukon jungme ubai imbat basan sha rengkat bat me hage jingilong kawai jongmen simbakut ublay junam la junam amen Kacing play na kitab Ezekiel noy tolpa kalnong kapaat kitkot kapapra kabalay iway tertera dosaw utray ula ong kumne mapi ko kon obriw tos ngap ya kabanga ong hapi wadle persya kumbale kata kaying kapapersya to ang ya lakasentor patto bam ya kata kabanga laay hapi ti habanga lapet akmi ladon kakti ya kabala kener syanga Badha kami kawai kakot kili kabalatho kaladon haka bad ulapli yaka khamat junga bad kaladon ya kacintho syakhamat bad syadin bad latho haka yakikitin kacing yam benyaw bad kacing yam sngosi bad kacing kordit ti ulaong hanga kukhon obriw to bam yakata kabala ay hapi to bam yakani kakot kili bad khelej tukren hakipat Israel kumta ngalaang yala kasentur bad ngala bad ula ay hanga yakata kakot kili bangan bam ti ula ong hanga kokon obriw to bam yakani kakot kili kabangala ay hapi to pen kadang yakakpo chong pi daka ti ngala bam yaka bad kalalong hakasentur jonga kabathiang kum kangap ti ula ong hanga kokon obriw khilej lej mapi syakipaj Israel patukren haki dakikten jonga kikten jong trai Yesu yable Praspa khatnyam Number praspa khatnyam Adam
将呀进不了中美，半干啊马个心土。哈利路亚，哈利路亚，哈利路亚。Om tang nuk puhiu breu im, henredak tin barok wa minaka shinturu blei. Haleluya, haleluya, haleluya. Utrai dan rengkat bat pi. Ringat bat biru, Kai jing pule na gospel ba khoj kat kum o Matthews. Kau berom hame utrai. Hakata kapor kisenran kilawan sau Jisu ki ong. Wei bakrau tam ha kahima beneng. U Jisu lakhot ya wei kena badolopan yang ya u ha beneng jongki bad ula ong. Shisha ngaong hapi lemda pikala bad long kum ki knaret pin om yo rong ha kahima beneng. Dejar bapan red yalade kum une u kena utaken ulong bakrau tam ha kahima beneng. Jar bapdiang snobha ya u kumune ukna hakakerteng junga updiang yanga. Pej bapim omdei iben ya wei nakine kibaret namar ngaong hapi ba habneng ki angel ki khmi barabor ya ki khmat jongukpa junga uba habneng. Kumno pi perkhat lada ubriu udan shispa teli kilang brod bat kawei naki kayat sakma hato om ino ya ki kendai peu kendai halum balajuat ya kaba la sakma lada ulap yaka shisha ngapi kam snobha ya kane kawei ban ya ki kendai peu kendai ki bomsham layaj sakma kumta kamlong hokpa hakamon ukpa junga ubahabeneng bawei na kine kibaret kin jodno ka gospel utrai kajiro yame ku Chris ko hanmen ko para ha utrai Jesus Christ kaperthei menta kana ka juk ka jungi ka bamenta ka pej ka khmi ka nyeu ka theu kumno ki bakrau ki long kaperthei jungi ka pediang menta u bakrau udei ubadan ka kerdan pule ka bahe ban ngir kumjo ngi pej ngi khmi ngi ong ba shisha une ulong bakrau habang yui ba udan ka kerdan pule den mata kadau baro ki breu menta hakane ka juk ki persang ban le ka PhD ne ka doctorate namar ki perkhat ba ladang adan kata ka kerdan pule ka bahe ngalong ubakrau hakane ka perthei bar kumjuro la ngisnutho ladang adan ka kerdan haka imlang ka salang kum kita ki politician selane ki officer ki babat ya ka kerdan haki office ki bakrau lani ki bahe ngalong ubakrau ha kane ka perthei kane kadai ka jing perkhat ka junga ka jung phi kum ki breu kane kadai ka jing pediang jong kane ka perthei ka jungi ha kane ka juk ka bamenta hanrei habangi phai pat saka jing em kristan ka junga ka jung phi bat kat kum ka jung hikai jong Jisu ha ka gospel bamenta ka sngi kamdei ha kata kurkom kamdei ha kata kurkom perkhat perdan junga jung phi kamdei katkum kata ka jing pediang jong kane ka perthei hanreu Jisu ong sai kadar yang abadepi lada pikwa banlong ubakrau hakmat jong ublei pidei banlong ubasngurit pidei banlong ubasngurit kane kadei ka jing hikai jong Jisu yang ayapi hoj hakajing em ka junga ka jung phi
ngis ngutho ba ki khna ki baret ki dei ban hikai na ka jing im jonga ba jung phi ki bala he alasan kata ka dei ka jing ong jonga ka jung phi ya ki khna ki baret phi dei ban but ya kanuksa jong une ubadan kekerdan pule puthi ubadan kekerdan ka bahe haki kerdan trikam ke jungu phi dei ban long kumu phi dei ban but ya ka jing long ke jungu phi dei ban but ya kerkum im ke jungu kanai ka dei ka jing hikai ka junga ka jung phi ya ki khna ki baret hanrei u jisu hakana ka kasngi pat u hikai ngi da komwei u yalam yau khna baret hapdeng lane hakmat jong ki sanran ke jungu ki apostol ke jungu uang lada phi kwa balong u bakrau hakmat jong blei bud ya ka jing hikai bud ya ka jing im bud ya kar komle uneu khna da khongpong ya kar kom hikai ka junga ka jung phi hoi ngitip sai balei u jisu ubu lane u hikai yang abadi phi kanai ka jing hikai balong kumukhna baret namar ngitip ba ka jinglong jong uneu khna baret kalong kabasida haka jing im ka junga ka jung phi kat bangi dang ret ngidon kata ka jing mut ka jing perkhat ka basai ngidon ka jing mut ka jing perkhat ka basida omdon jing arsap omdon jing ngau sarong omdon jing khlau haka jing im ka junga ka jung phi hanrei kat bangi dang he kat bangi dang san haka reta ka jungi haka renyeng ka junga ka jung phi haka pule ka puthi ka junga ka jung phi kat bangi dang he haka perkhat ka perdan ka junga ka jung phi ngidu no ya kane ka jung sida ngidu no ya kane ka jung sisha ngidu no ya kane ka jing sneuret ka bangi don ha ka jing im den mata ka dau jisu ong ba ngi dei ban kan mau ko han men ko para ngi dei ban long kum u ne u khna ubaret namar ba udon kata ka jing sneuret namar ba udon kata ka jing sida namar ba udon kata ka jing lului ha ka jing im ga jung u shisha ko han men ko para hakmat ublei kam dei ka spa ka pho kam dei ka kata kerdan pule puthi ka junga ka jung phi ka ba long crowd han rei ka dei kata ka jing sneuret ka jungi kata ka jing pen red ka jungi yala de hakmat jung u ban ngiti bro ka jing long baar jong u khna baret udon ka jing shania telitelan ya ki bala helasan ki kon red jungi hayinga sama bangi pej kim don jing shania ya ki nong wei ki nong ar kim don ka jing shania ya ki bro ki bakimitu han rei ki don ka jing shania tang ya i mei pa ban manga ma phiru ladangi long shisha ki khun ki jung blei lada shisang iko balong kita ki khun ki jung blei hakka hima ga jungu ngi dei bandon ka jing shania tang hau blei marwei om ha kane ka juk ka jungi om ha kane ka perthei ka jungi hanrei ngi dei bandon ka jing shania telit telan kum kata ka jing shania jong ukhna ha la i me ipa lane haki bahalor ki jungu ya ki ba uitho den mata kedau kane kade ke jingkwa jong utrai kane kade ke jinghikai ke jong utrai yang abade pi bangi dei bandon ka jingshania telit telan yala de haublei bangi la ban long kita bakrau hakmat jungu lane hakahima ke jungu sakawi pat ngila ban i ya ka jinglong jong khna baret ba ki khna ret ki don ka jing it lut yala de kim don kata ka jing bu halade kat ka bangadan ladangi pan neki ki ailot yala de kat ka bagidon ha ka jing im ki ailot na ka bantai mei pa jungki kim don kata ka jing bu halade kim don kata ka jing arsap halade hanre ki it lot yala de ha ki bahalor ge jungki ha ki mi ki pa ge jungki kane ke dei ka we ge jing don kam ka bamanga ma phi nge de bandon ha ka jing im ka jung ha ga jung phi ko han men ko para bangin it lot man ka por man ka sngi yala de how try habangi pe ya kana ka jing it lot ha ka jing im ge jung how try ngi du na shisha ngi yo i ba ki pat kristan ge jungi kat bangi dang dang klan ngi bu yau ble shakan dong ngim kan mau yo ngim don kata ka jing won pai u ngim don kata ka jing it yala de ha bat kum juru apa deng jong ka jing pang ka jing sitom ka jungi kat bangi dang la ban khi ban ksar ngi kan mau pan ban ya ki we pat ki ble ha ka chaka bangi no pai so trai ngin karpat yo trai ngin it yala de ha trai ngi leit pan ban shaki nong knya ki nong kram shaki nong duai ba per
Henry utrai hakan eka sngi ukhot wearing abipi ko hanmen ko para kum hakan eka por jong gajing ke bapi yomat kum haka por jong gajing kemen gajing sngu baha jong pi dei ban kan mau ban IT lut yala de how try kumba une uknaret YT lut yala de hai meipa IT yala de hakiwei Henry YT yala de hai meipa ngama piru ko hanmen ko para hakapor jong gajing kemen hakapor jong gajing sngu baha hakapor jong gajing jenjar gajing ka sosat gajing ka pangka shitom gajing ngi dei ban kan mau ban IT lut yala de how try blay jungi sakawai pat kabangi dan kamban sim kajing hikai na ki khna ret kadai kane kajing snut ho lada hikai khna ret ki pediang yaka bat ki dan kajing snut ho bat kajing snut ho jungki kane ha kadanut kane ha kajing mut kajing perkhat kajuki ki kloi bat snut ho yaki wei lada himaya ki ngap jar ki pediang yakata namar baki dan kajing snut ho aki Henry kat bang idang hedang san sajisin ko hanmen ko para kajing snuthu kata kajing snuthu breu kajano nangi kaphet ngai nangi namar ba kajing sarong namar ba kajing khlew kajing aga jungpi namar ba ngis ngau ba ngila dap ngila biang ngila nang ngila start dei nama takadau try sajisin ong ba ngi dei badan kajing snuthu lane kajing pediang kumba une ukhnare do pediang ya ke e ke ba pikren ya ke e ke ba pikai ya ke e ke ba pipeni ko hanmen ko para hakane ke sni utrai ukhot uwer yang ai piken sajisin ba ngin long sisa kita ki bakrau hakahima ke jungu om dei ki bakrau hakane ke perthei om dei kita bakrau ha khmat jong ki breu Henry bangilong kita ke bakrau hak mat utrai da ke ba ngilong kita ke basnyo red ke basnyo red kum kine ki knaret dei nama ta daw hak ne ke sngi to ken ko hanmen ko para ngin le ban ngin persang ban em kala ka diai kum kata ke jinglong jong uknaret ke bau jisu hikai yangi balang ba ke jinglong ke bangidon kum utau knaret ngin salong kita ke bakrau hak mat jong blai bad habang ilong ki bakrau khmat ki jongblei klempe utrai dala dehi un pe un khme yang abade phi utrai dala dehi un ri un somar yang abade phi nginduai hagane kasni naga banta gine ki jingi e and your ya Jesus Christ jinam la jinam amen Dengan yang kita pelala ke jom kecingnya, ngangit, awalai kau dan borbara, dengan tahu ke benang berkendau, badhal Jesus Christ kun mamarway jumu, utrai jungi, ya balapun nong sembakut, ya makan ke Maria Sesti, ya basala ben hapok Pintus Pilatus, lasana penayu, laya balatepiu, layas kebayap, hagasni kebalai lamipan kebayap. Ulaki usabnang usong sakamanu blay pa badan barbaro nang jawan pat bentisar ki em ki bayap ngangai daw man sim bakoy akabalang katolik bakoy ha ga ching sulok rekoy ha ga ching ma ki pop ha ga ching mi pat ka do pat ha ga ching em bom chukut amen lai spa trakusa
Todua hai ko para baga jeng kenya jenga ba jeng pi kan long ba pedang huna kema do blei pa badan bor baro Trai priang jengkinya lagi di jongpi. na kumta ga jeng ro ba baron kerteng ga jeng ka jeng mentoi ngi bat balang ba khoi jeng baro ka wei tos ngau ba ko trai ban pedang ya ga jeng terwa jong ka balang jong me ya ki ba ha ga jeng isne mel ai ban ba enterwa ya ki bad ya ki ba dakabor mepen kelalong sha ka jing maya jong ka jing pen em jongi dau kris utrai jongi amen utrai don rengkat bat pi Rengka bat piru. to kentu yala ki danot Ngikin tiu kisau to nginang utrai ublei jongi Kasong hok bat kajai. da shisha kalong basong hok bat ka badai kadeti jingi bat ka jing penim yangi haman la kapor bat ka chaka banangu yeme ko kan rat ko pa ba khoj ko blai badan bor bat bom chukut namar mela ainam yame habaro kir khoj chung me bat ka jing sha tom chung ki kapan pau ka jing kala ka bor chung me ha ka jing snei chung me ai ka jing shir ham ya ka jing ei chung ki me ai jing klan ha ka jing ei sha chung ki bat me ai jing job ha ka jing ale chung ki leng bau trai jungi u Jesus Christ namar kata baro ke jentau ki bah beneng bat ki bah ka kendau ki ruai ke jing ruai bat mai ha ke jing ro ya me ban mangi rengkat bat baro ki kan hon jung ki angel ngi pertajam bat ngi pen bana klem sange Umbakun, umbakun, utrai ublei kipai. Neng petai sawada kaburam jomne. Hosana, Hosana, Torwa ublei shachong. Hosana ublei juno. Dashisha malong bukhoj ka trai ka thamei jong ka jing khoj baro namar ka tang ngi kerpat yame topan khoj pan kentang ya ki ne ke jing terwa jongi dak ba pha yaman sim jong me kum kam jer halo jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesus Christ hakapor baladino yu badala kaman snobha ula priang ya ke jing sha sutom ula shim yokpu bat ka bayangu yame ula kedia u badalai hala gisenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya ka ba NIT na ka benta jongpi ha ka jukur kom enda lalaya bam ula shim yaku khuri bat ka baingu biang yame ula ai hala gisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane ka longo khuri jong kasnam jonga jong ga jutang batmai bat bom chukut ya ka ba en penmi na ka banta jong pi bat na ka banta ki babun na ka banta ka jingmap ikipop tole yakane ban kan mau yanga ka jingmaya jong ka jingei Katasin bagi bang yuneuku Bagi dingakane kakuri Iben benaga jiap jong mekotrai Tadadu namar kata
ngi ki ba pen menta ya ka jing yap bat ka jing mi pa jung u ngi trwa ha me ko try yu po jong ka jing em bat ya ko khuri jong ka jing pen em ngi dai ngu adam namar malanyeu yangi ki ba bet ban yang khma jong me bat ban sakri ya me da ka bas ngoret ngi karpat ya me bangi ki ba yo banta ha ka mat bat ka snamo kris ngi long ki ba lapanya tele ka wei dauman sem ba khoj to kan mau ko try ya ka balang jong me ka bla priang ha satla ka prathei dap bato panjanaya ka ha ka jingi rangkat bada Francis ukpa ba ko jingi wal bat marwen u bishop jingi ka kan hun ki bishop bat baro ki lengdo to kan maulem ruya ki hanman ki parash rang bat kan thei ki balayothia da ka bakarman ya ka jingi pat bat ya baro ki balaklat no ha ka jingi snei jong me to padiang ya ki sha ka jing shai ka khmat jong me to isnei yang i baro ngi karpat ya me barangkat bad kamariate sati bakhoj kakmi jong oblei ujisa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bad baro kirukhoj ki belapen snu bahaya me pateng la pateng ngilong ki babet banyo bantalem ha ka jing imbom jukut bad bangini ro bad pandan borom ye me daw kun jong me u Jesu Christ dau lembadu badhau kan long hame ublei kpa badan bor ha ke jingi long ko wei jong man sem bakhuj baro ko boram bad ke jingi ro junom la junom amen kumblah hukum yang ngi daw nong pen em bad kumblah hikai ngi daktin blei ngi nod ban ong ko pa jingi ba habneng kalong ko bakhuj kerteng jong me kanwan kahima jong me kalong kamon jong me ha kandeu kumba habneng to ai ngi mencha ke jembam jungi ka bahala kasni batama yangi karangkang jungi kumba ngi rogi ma ke balas neu yangi badwadi alam yangi sha ke jing pensoi henre de panla yangi na ke basneu to panla yangi ngi karpat ko try na ke jing sneu baro ha ke jing sbon jong me to ai jing suk jing sanya kisngi jungi knang ba da ka jing rap ka jing isnei jome ngin lai barabor na ka pop bangin yo jing da na ka jing jenjar baro kat ba ngi dengap melenti ya ka jing kerman ba khoj bad ka jing wan pa jong nong panem jingi u Jesu Christ Namar ka jome ka long ka ima ka jome ka bor ka brom junam la junam Kotrai Jesu Christ me belong haki apostol jong me ka jing suk ngai phi ka jing suk junga ngai phi wat pe yaki pop jungi henry ka jingai jong ka balang jong me badha ka jing sabun jong me to ai ha ka ka jing sok bad ka jing atali ka wei kat kum kamon jong me mame ubem bad basan shar junam la junam amen ka jing suk utrai ka dan barabor rangkat bad pi ong in yatrwa ya ka da ka jing suk iwei highway bad ka jing suk bad pi hak me kun lang brod jong blei hak me bakit no ekipop jong ka parthei suk yakito ki balakhot shaga jing khawai jong ukun lang brod katrat jong ha kaman ro ka ye junga han reis on ka tin ka man sem junga kan sakira hi
Kami berdoa nama Kristus dan berikan kami Yesus yang bom jukun. Amin. Badan laki hospital, badan apa yang jempang baper, kotoran Yesus dah kebor lej me, dah kecing snake me,
Kokta kenyaki bakin yo kejing koi baki kejekia akal yang kemet kemansem ai bori ki kershani ki ko Jisu berku kerdo kotra Jisu ya kita gilong gilong sem badan nabreng kejing apa kejing pra Jisu ai bakin yo kana kejing sok ha kejing em apa ki kesem kejing ki Jisu berku kerdo ya kita kisyukurem badan kejing kwa kejing thang kejing not ban yo lagi jong ki kon ki Jisu berku kerdo iki mame kerku yang ihagen kisni ki balada kisni kerpang Jisu ai boringi Jisu nang ai boringi kan pengilaban long kita ki kon ki jungmei tolong ini aduai to ai ba ka jungyo banta haki sakramen jongme ya ki ba ngilaya bam yasep kan pan em yangi kotrai bat kan pan skam yangi ha ka jung shai jong ka jung shisha jongme daw kris utrai jongi amen utrai dan rengkat bat pi ublei badan borbaro unkurku ya pi ukpa badokon badomen sem bakot amen. Tolai suk ej basyukri try da kajeng em babaha jong pi. Isong yaw lay. Saus pak katsa. Nyero Yutra Yesus Kristus, Amen.